ketika Janet nilai adat banyak duai de ya de wes kecil ke jong play yang sungai di baro dan tertentu ke jong play abang empat keren ni kecil yang lain ayu play play utang ke dulu ke jong apat mentah karhem pokok jong dan kita kecil thang dan kami kini kecil thang ngam tip nak pedeng job pip lah jual mana ni kecil thang apa kali ke dulu job pip asyuk kelut bed tang ba kam ing do ko bolong ngoses haba yo I ya betul kalau nong ga ba ing kalau tu to ba la pila yo e to ga ben ta pin yo snow e do blue prene pi te la pet pa ju yo te saduai bo blue thang ga dono ke jong pi yang at la bon ho sien u blue la thang la ka tang ju yo snow haba blue prene nga te ga jing kai na ta ga ski ka ba ga ba shapi to long ki ba ngap lani ki ba shash ko amen tolong kiba ngap landi kiba shash ko te ai mu yu play ba pidon ringkat ha ni ko kibom don te menta kasi kala do cingkurku nama ba ade ka long ka badon kam ha ka jinya lenti ke jongi ai mu yu play na ka menta bedang wantang menta kasi ru han re yo ka kubor ka badai biang ba pinlong kiba ngap te shuwa begini poi chắc cái này bentang anh thuộc khana thì có cái gì thuộc khana để ngắm tiếp tập đến jockey là dựa snow này em nhà cái này cái thuộc khana để cầm lấy là đặt là dựa snow ru hắn rồi cần đón cái gì hi cái hello cho cái này cái gì thuộc khana thế là đón cái khana rồi cái bây giờ lệ cái gymnastic hapo skum kuba thế cái enjoy ha như của hapo khana như duyên lệ cái em te umdai tang pot na mentaru mana ya lekai abang ale chenong pendong ale chite hiung jo mai mentaru dang ya lekai but enjoy hari yo ya lekai man te gini na kidang ya le jo mesti hata hapo skum kuba te we samla ubariu spa ha ule changkai ken upoi shakata ka shnong ka badon kri na sipon bhai de na ya le jo mesti hata hapo skum kuba but mauru uang kena ngaru ngakwa baile kai lang ma pisia te shane ami nga bang dia join lang te kena kilai kemen bhagyo ali ko maya ngaru kikmen kyo ali o kikmen ha kai man le ki bana sor te na de makana bala heru kikmen ken ki la khot te uru ulal le panya domestic lang hata bat kita ikna te hadina tapat la de ka porken banyak klat no te da upit ka baje ju kalahap hata bos kum keba te wong kena ka baje jonga kalahap am sho anu pat lek ren chayeng ya wa chwai gani ka baje jonga bat kat u ba yo han ai shikror tingka di shikror te ka dei ka ba pon ha kham ta mi ki khna amen kala dei ka ba pon ha te dei khna ki le sedang ban wa ing ka baje hata bos kum keba andala wa ing ka baje te kia halau ta kia wa kia halau ta we oh la yo tambah lem yo kan hot te super kena la yo la yo tambah lem yo te hadi la khot kan ti ki pa wan do shiyeng taru kwa pala ita ka ar dia kata ka shikro te kwa pala ita ya wan hi kata ka baje te umlap kan nu ru ita ka baje te na let no nama balik lem yo kata ka baje te la shakot tiêu tao với na let ken hậu tàu sâm la shisha ken ai shisha nga shikrur tingka la dang apnyo e ka baji jong khi tao sâm la wong ho oi ya me na ma me la wan me shim la let kum ba let ki we me dang wan ki ban kli na nga ban me don ru e ka jing krang ba me yo e ka baji ngan lom ai sho tang shikrur na ai arkro la da me yo e ka me baji te uhe kuno sedang menibat atau berwar ke bahala te bukan yo hak kuno re usu wat ke bas ngapjar yo snau ken kapak ite second tak te ra yo snau ake snau kata kajing sawa jang tak baji te usnau na jar ken snapsa wat ken tak baji dah la wat lalam te yo ken yo kata arkro kamu ayu ke dia kajing ko kana kabamot kajing koridor jong kajing sengap amen lada pi sengap
ya ka sur ka jong ublay ya ka jin ka jong ublay ngan ong ye pi pin nam yo tang shikror pin nam yo tang arkror hre pin yo e ka jing sok ka jing kman ka ba pim la ban thiet da ka pisa man pin yo e ka jing koi ka jing khia pin yo e ka jing em bom ju kot hre ki ba pon bhala da ya phai sha ka jing ka jangi các tiết cái trong lê cả là kular ban ai cái jing quét cái jing khe cái jing sốc cái jing man là kular ban ai cái jing em bom ju kot han rai ha badang em han ni cái pot khai là snong thua ya kata han rai namar bom ngap hai là sur cái trong lê bon kim long ki bayai ne ru kum ki na ki let no ki do no cái jing kur khu amen kim sama yo ba thaba ki shakri u play ru ki shakri da ba kiu kiu kau kau da ke mai da ke ba nya ba kum ta ta te long kong ki tu ki khna hi habai ki la shia halla kim yo ai ru e te haba ni shakri u play ni nong khnyom ha ka jing ya dan ti ka jong ni ya kum no chu snap ba char chu shakri ba kran tai ka ba ban kran kam long pop la da ki kran re on dei ban in kran shapar ka mon ka jong play te ka mon da ka ba phi snap jar phin yo palat ya ka ar kror amen temen ta ni ya be chakak chin ka jong ble ni ya pet men ta na ka jing rai sam ka len nong ka ba sau ko riu ka khat ka ba ship ho ayu ka ba lu ka to snap ba to tip bangalong u ble manga an pen kin chiu ya nga hap deng ki jai pen riu an pen kin chiu ya nga ha ka khendau amen các chiến cái chỗ play con anh bên kinh chiếu ya nga hấp đến kỳ chất bên riêu anh bên kinh chiếu ya nga ha cái khăn đầu tôi ngập bật tôi tiếp nhị ba rồi nhị snow thua bằng nhị tiếp bầu play u play bà là kinh chiếu cái lúc đấy cái chỗ bắt quạt nông snow thua bạc lai cái ní cái way bà là đã ôm đơn bà kinh chiếu cái lúc đấy cái chỗ lada omdan ba mani yo blay kamot ba ublay long shu ublay kamot kumta kumbangi ni yo I ba don ki ba nget yo blay ju ni ba long ublay ba em don ro ki ba nget kamot namar ba kim nget long shu ublay kamot namar ba kim kin tiu yo ublay long shu ba la kin tiu hare ublay ju ni lada phi kim tiu ni phim kim tiu phi mani ni phim mani long hi ublay amen ba long hi ba la kin tiu hare la taru các chiến cái trong cục lấy còn on bên kinh tiêu ya nga hấp đến kỳ chạy bên riêu tiêu là đang nhìn long kita kỳ kristan kỳ bas ngap ha ayu các chiến cái trong cục lấy cái hi cái yang ni na kui ka por ba haba phile kỳ kamba kỳ ja ha ka jigim ka trong phi haba ja kỳ kamba ha ka jigim ka trong phi kỳ riêu kỳ saman yo I ka jingkala ha jing em ka jong phi bat ha ba ki yo I la kin tiu yo ka pen ka jong play bat da ka ba phi thuru phi flash ki breu ki kam phla ki jong play ka bat la kin tiu bat ni kin tiu yo ka pen ka jong try man example kumanga kapto ka dur khmat jong na ngali ka pa perkhak chu bangan dong long kum ni ru ki bala yo I te ki long ki nong sakhi ki bom yo I te susah tang balaya thu khana katno galas niu ka dur khmat jonga hare haba ngawat ina khmat ka jong ublay haba ublay upen khia inga haba ngaya thu I phi men tang kan tire ka kurte ka jong amen ngai ka buram show play te hagi por ki balalet kamai pok pok taru dab ram dab sha hare na do bala shakri utrai dan ram sho te kataru kadai ka bangi kin tiu utrai haba ngaya thu banado ba shakri utrai haram ka sha ngam don sho nado banga shakri utrai usnyo jo ngaru nakaba uhap sho kataru kadai ka buram amen namar dan lele ba pli men to ka sngi ngai I we brio kan thai brio usnyo dan sho ba dan won ki balong kumta hanre haba shakri utrai haba ngi pan ya kataru uble ben khia I haba dai ka buram sho ble nado banga shakri utrai ting ting haba ngadwai I kumba I dwai bi de hanre ma jong play ka blong ka jing bi haba pi pan do ka donut ya ka e ka ba pi de ban pan amen ngapa pe ngadwai ngong kum no ngong try ngai ngo e ni ka jang ba mela kur khu ya nga
ai nga ka mensim ka bakia ka met ka bakia uyu kle bakia ka dur ka bakia nga kia shisha kaman mabale pani ka badete namar ka ti ka jokle ko uyu kle ude ban drong ma ka long ka buram ye gikin thai te la da hap shi hap te hap hap te la lut kot te ya tho sha utrai te ba ya tho uble uju ba te ba uju ba ngi kin ti u kerteng jo uble mu snap ha ba ngi duai kaman namar kata ni hap an kentiu la dau bleu la le kampa ha ka jingen ka jong pi ngadong ye pi kentiu ka kerteng ka jong u kam tam ha gi to ki bam i tho le le yo blei pi hap ban ya tho ban leng ba ka jing ya tho ka jong pi kan long pat ye ki ru ba ki i tho yo blei man ba ni pe shi sho ta Lucas kala nong ka ba shi pau ka dekat ka ba khan riu Jaro ba sngaw ya pi, usngaw ya nga. Ba jaro ba kentat ya pi, kentat ya nga. Ba jaro ba kentat ya nga, kentat ya uta opa ya nga. Teng ha ba ngi kren na kadiga jaka, lande da ka ba ya selop marmeru. Teng ki priu ki bam sngaw tho ki sngaw ba tum ba dei mangahi ba wan kren shapi. Hanre da nga kren ni ka chen ka jong uplay. Pala da nga pen iya ka ka pade kamot banga nga kren ye pi henry don wa pha ye nga bangan kren shapi amen te la da pi ko ngo kamot phila ko ngo yo jisu ba la da phila ko ngo yo jisu phila ko ngo yo ble te la da pi kan tat ye ngi ha ba ngi kren ka ba kun ga chen ka jong ble kamot pi kan tat yo ble hi pi kan tat ye kan chen ka jong jisu te ka banga kwa bangan ong ya pi baro hakri ka por te wat nom dom ni hapan kren bet ya ka jing shisha na malada ni kren ni ka jing shisha kan pelat no ya pi man te ki ba pon na pring jungi kim te ki ba poi kloi habawan jing seng amen kam ong baro ki ya poi kloi don ki ba poi kloi don ru ki bam poi kloi te kitu ki balawan jinga seng chua lele re lada pila slam pida wan pi habisha pi habamja omne ba pina kai chene chatai te henre lada pila wan jinga seng dang kloi lada bisha pinap chongkai pi poi slam te kamot kataru pila sai la nama belai uble chungi deng uble upop biang por te lada hai ni benta pim long biang por te kumno uble unjuba biang por ki jing duai jong pi bon ha ki priu ki la shakri hi yu try ki kwa ba i lok chong in lat no na ka kiat lat no na kinjan lat no na ka dros lat no na ka balet kin thai tam ba ka ji seng pat jung poi ra ka por ka biang ka ta ka ni ka ba sup ha ban poi ha ka por ka biang te hen rei la da pi phim biang por kum no bi khmi len ti ba ble un ai biang por te pi ni ha ban long discipline na mar ka ni ko long ka ba sup ha ka te ka ba ke to pi wan ji seng ngam ong re pi wan ji seng aslam plat hapisha hapamja te da nang tu pilawan te pi pai nriu ba ji rom le re na ma ble hislam na ga ji chakri pi bua ban shong hayin pi wan bet che ga ji seng han re la da pila kloi hi ka por taru pinap ya shong ka ya thok khana pinap le ya ka ai te ngan ong ye pi uble on nom ju ba yang por ya ki jing du wai ki jo pi wan ong ala le ji seng ala puli bible te hen re pi hapan singam pi hapan purom ya kapor nganau ya pi ladang ngim long ki priu ki bas ngap ngidon shibon ki daw bangin ai amen ngidon shibon ha ki daw bangin ai ladang ngi long ki ta ki priu ki bang kwa ban ngap ha kapor bangi dang bo tang ki nong tre kan ta ha yem dei badon basa ha ba ngadang sa ha yem ban shat jing shat kade ka pali jonga ngale kumno asni utra unju bambang balai nga kwa sha priu ble nga shat be hi sur hi dor shat be nang kaja ba ka jinta teng nga shat lang bat ka jhor ba ka do ha ga jo teng nga shat la ka jong ka do bat hi jat ka jhor bat ka jinta bat ka ja tang shi phang la dap ngam ju bat jing seng la dang bat jing seng de tang ba nga shi tom ha jing long priu mla biang han re ngam ju bat jing seng Hado mestap masya priu trai hado bandami nama balai han reus ngi la depan ai utrai shisni kadika kamram ko jongi
Henry ladang iman pat ban sngap ngidon cibon kidau bangin ai. Amen. Ngidon cibon hai kidau bangin ai ladang iman bangin sngap yo bleng. Te ngakwa ban ong ye pi ba cek pa pi ala di hang ne la se don na bring jong pi long biang por ha. Pi biang por ha ban wan chele jing seng. Pi ju sngap ru ayu ngai hikai man la kata yo. Ayu ki pastor ki hikai man la kata yo. Ha ka balang ka ba pi don. La se pi sngap ha pi shash kor ha. Te Henry yang kata jing tu wai ke jong pi ubleng ompat syam la juba. Te haba ubleng ompat juba yang lagi jing tu wai ke jong pi. Tutip ya kene ke wei ba ubleng udang perang ya pi. Amen. Udang perang ya pi. Bat un perang ya pi hado ba penda mi kum ketukak siar ka bala perang ka banela. Ka banela ka bat kuno ka mot ka bajanai. Ka bala penwandor. Amen. Te Henry lada pim yo juba ngan ong ye pi dei ba pi long kita ki Kristen ki balek kelut. La hikai si hikai le ya ka jo si ka jo le kelut tang ban poi kloi sa ka jaka ji sakri ro mla ban poi te ki jing duai ki jo pi ro ki susa ko tang hani hasun te kum no kan ngan poi sa ka ta ka khat ka jong bleng. Amen. Namar kata akwa ban ong ye pi ai ba lada dan nak deng jong pi ba jupoi ha ka por ka ba biang am penrem ye pi rengan kren ba utrau yo ban pelat no ye pi ha ka dikasi bang ini ya buram ya ka por ba play un yo ban buram ya ka ta ka por ka ba un jumpa na ka jong pi ba lada pim pat yo ka jumpa ha pi la ya ha ka lenti ka ba dei tutip ba play udang perang ye pi te Henry lada pis ngot ho ba pim long biang por te kelak ka bot non nando bentar kasni nang ba ublei ru unyo ban jumpa ye ke jing du wai ke jong pi amen ban ni pet menta jakap kala nong ka paning kong ka khot ka ba khat khandai namar kata ko para bangai bagie jonga ai ba upriu paro unlong uba kloi ban gos ngau ubat tot ya kaban kren ubat tot ken ya kaban bitar kakting ka jong ublay ko ang kumno ai ba ubriu baro ulong uba kloi ban gos ngau bat ubat tot ban kren bat ubat tot ya kaban bitar cek sahapi ya lade shimet yo pilong ki badak tang da ka jing bitar shla telong ki batut ban bitar lana pi bitar le klam nia kalong ke ke babakla namar kata sngap ayu tak jing ka jong ublay ka kren ka ong wat nom bitar long batut ban bitar bat ong kuno long ki bakloi ban sngap hadin haput ma pi pinam rusa bet kumne man ai jingi kai lupa namar bangala ya denti ngala yu i bhai kane hadin haput ngatet pa pin selong kinong ya selok watang bentar ubu na ding jong pi ha pi ru ban ya selok amen haba pi latet pi ha pi ban ya selok e ki priu te onda la poi ke ta ko por ba ki priu ki la stang ban yo i pi ba pi la smart jinga seng pi duai kin don pe ki ban wan che pi ba kin kwa te ban ya thoi e ha pi ba pin yo ban duai nam ta jong ki amen te pi hapan long ki bas ngap namar don ki bre ki bas ngop na tang ban kran yela de da kran ki wi pat kwa ban ngap amen te ha ko wi gesni don kita ki lai nuot ki ba yele duai la khona jingai ha ban wan duai te la yele ya don lai nuot kita wi ide bala ha ban ngap kita wi ide bamla ban ngap kita wi te ide ba shu khon bet ka ban le te itai bapang ikwa bani tho ka e ka badon hapo jongi te itai we pat i ong siong tapi doi no hiwan mat snap itu ne ten rei hadien itai brio i bapang i la snow si imtre so hiban kran te haba ki brio ki wan ki de ban yo ka e ka ban yo ban ai ban sim de pi om de ba pi pen penduk ban sim te pi haban long ki bas ngap na malada pin ngap kum no hi pinang ban ya slok lada pi la ngap ya ka e ka ba i kran pin suk ban duai ru amen
lai noi ya kabai im ya thu hi te wan nak kwa hi ban tip hanrei kabai kwa ban ya thu hi ban long ki bala ban sngap nama ting ting ki dan ki bre ki kwa ban chun wai no hi kum to kwa re ban sngap nu ta ta mai thu khana ya la jong mai thu ki wei te la ban sngap te ka long ka ba kla man ban lada hadin habut phin salong ki basan lani pila banong pastor ru nga habi kai lupa mla bantip mana bantip ublei un penan kap kum no ya pi amen pihak an yo jing hi kai lupa ngani tho e pihak apor ka ublei lo jet inga banong pastor bon sin ula pen i yang na shang ka kam jong nong sarai bon sin ublei ula kren habang ala ong ya I pastor I badai pet yang ngala ong to ngap ublei pen I pau yang im tre ban ngap taru ngalom kapit ong si ong ben ong si ong im tre hiru ban ngap ha ko ke si ka don ko ke jing ja bas ngo si ha ko ke yeng badan ke jing klat no jong I tai kun kan thai na ka ta yeng ngayo panya kendo tak para marwe ha ba ngai kendo tak para marwe ngom pastor kan ni ke la pangan ye thu no ye pi ka ka ba ble pen pa wa ba hi ban ye thu na bar ha ba pidan sidang shir ham nam da ble pen I pau e kwa te ban ye thu da pos ni ru kwa be ban ye thu te kom ki pastor pini ban sngam ayu ki khon long prat ki kwa ban kran ye pi ngaru kum ta la kan tak ka no sen taru kwa be hi ban ye thu da ye thu le kom ba kol lut le kom bom yo ngau ngap tak kan dia hi bat im ba hiru te hen rei lada umman makna ma uru namar ba umman uplay upen dak takam jong amen namar kata pi wa nam long kum ta onda pilalong ki basan pilalong ki pastor hadin hapot ki manget ki kwa banyak ku pi hapan sngam namar lada pim sngam kum no te phintep bakada ka jing pen pa ka de ka wan na ublay ne na soitan ne na lade ne onda pila sngap pila kan man bisyar bakade ka wan na ublay ne kade ka wan na soitan ne kade ka wan na lade ne namar kata pi hapan long ki brio ki basngap lada pim sngap kamut kata kabom la banlong namar kata barabor phire banlong ki basngap namar bonsin hidon ki basngap tan tang man kran ya la jong ka kran ki wei pa untan por ban ya sngap ru amen tingim dei banlong kumta ten tai ne phai provo kalanom ka ba khat khandai ka khot ka ba ar phau khat khandai ar phau ya ka jing pen I batop yang ya ka jing hikai bamen doblong uba start ha ka bakut jong me kani ka ba ong ha ka bakut jong me kamut ha bakut ka jing em han re kamut kuno kamut hadin habut amen kani kamut hadin habut phina pe ka bible ka click ong hadin habut ti kani ka ong ha ka bakut re ha bakut pe ni long start akut tala pa chun ti ta akut ten rei kamut kumta kamut hadin habut lada pi long ki bas ngap ya ka jing pen I to ngap ya ka jing pen I to penyang I ka jing kai ba min dop long ubas ta ha ka bakut jome kamut hadin habut lada pi long ki bas ngap hadin habut pi ru pin salong ki bas ta amen te katni ngalong ru ngani tho I pi ngani ka bri bas ngap ba amen ada kren ki badang kamrit ne kren ki balasan ne haba ki kren ki pen I yang ya ka badai ngaju ngap haba ngap start amen te on ta bang ngap ya ka jing pen I haba ki pen I hayang hasam la ne haba te henrei haba ngale jia seng ru ngas ngap ha na do mencuara kena ngade ka bri bas ngap ha le jia seng ngada kan mau baik ki jing hikai ki ba shan syap hi ngakan mau baik la los kan kitu ki pom don hi ki jing hikai ki ba kamrung re wan habalas ngap ki don hi kita hanre on ki jing kren ki ba ngajukan mau baik namar balai namar bangas ngap hanre kamtem na pade jong pi long de em kumta te hanre wat nom long kumta ki don ki ba ngok tra hang ni te yu hi bet kum ni to khamla hi na kata ka jing ya bunia hanrei dade ba kum haka menna mensi ngam te phila ji seng jo phi ka ba bun briu na ka ba khia dade ka ba bun briu le kum no shong khnang sha din uto briu nang a jing kran to sa din na yu khana shong khnang sha lan dat le kum no na pe tho
rani itu, let pelekai itu. Non puan ban sengap dah kali shibet pi snow tho mena yo jingkai yu em yo snow tho balai lanap pelekai khulung haba khulung sengap jar jar. Amen. La ban sengap. Shu ya punya chani chatai. Ngala yo e dala ka jong ka khmat ha ka bor balong ji seng duai. Tu no ya lam jing duai ru la na ya lam. Itu patuan ji seng ru to na ya text message. Sengap. La ban sengap. But tu nong duai ru la nang duai. Han reng ki tu yu nai tho khana la nang tho khana. But ngap ong ru tang ha po ying mane. Mat day Catholic ne, mat day press ne, mat day u fellowship ne. Haba pi let chayeng ya breu ngala yo i bhai kan ne. Tu nong ajing kren tu nai tho khana to bale bom de balang la jong burom re. Han rei wat ha po yeng ya breu ru haba pi la let khnang man let on tap la pi kwa te song hayeng. Kwa ban let u tu nong ajing kren kadai ka kamram jong hi ba pin snap bau kren. Shipet dala dai ka por tu wai ru nang ya pun nia hang to mne ta bai pun nia bom snap ya dai pen thot sa ngi ki ba snap ru te pi wat nom long kum ta na mara pi long kum ta ka to ka bentar pi te ka khang no e jing ku na mar ni long ki kristan ni ban long ki ba adkar bat da pi long ki kristan ki ba sngo tho hai ki e ba ro khoi ka ban ki jing ku ni wan la pon sin ki prakhat be tang ki pop ba he kini kita kamno jingkar ku hanrai balai pim yok complete ya jingkar ku nambar ba pilong kita ki bom snap kita ki bom shashkor wat haba pilet meeting mental se ha ka snong pilet meeting pi haban snap pi haban muram yu tu nong kren ala pim ko ban snap nai le beda ka fine namar la tu ri fine sha fine penat na jrong namar balai namar pim muram yu tu nong kren amen. Namar kata pihak ban disiplin haki aka baru koi don kam tu gini jingkai hapo ki ministry hapo ki balang namar balai bagi kon kristan kin long ki bapen I ya kata kalenti ke badai bagi weru kin dup yo I amen mental ong ya para jonga let tie kan ong just ngapre ta lawan shibet wala da bom dai ra ting phaki ke balai bom just ngap Haka po sa pa chakri bahare bole shi sen bom nawa nama bole de kulot te dawa ni phati ka phati ka na shi sen chibde bom ka bana biak sen menta te bala chakri bole msha bom shure la shi ong bole him singap ha bala ong andre just singap da phati kai pa ru bole te chibe te bom dai ra chi chrai te long ta ba ai mo trai Sama aku itu lagi tak pernah sakri umlele sure, mencuat tak masih nyok dia. Nampak ketapi harus ngap hagi bentar baru kau, amen? Hablang kita ngap, lada dia yang umlele pihak ban ngap, iman kipara pihak ban ngap hagi bentar baru kau, tolong kita ngap, amen? Kenmau hai kini, pilih cium beriu kenmau hai, pisong hai yang mana kenmau hai, nama lada pip ngap, wat memperkat mau belum ngap ikut dua ikut jompi. Hanrai ki jing duai jo pi beret i jing duai ubli unjuba ipi banga ong ipi ong trai nyukli ngala ham do to isen e banam hap shu ubli os ngo balai ngap te niru ubli mus ngap pi chukwa tang ubli ban ngap ipi pi ti ubli pinam ngap pi hap ban ngap kai amen ngap beret unjuba ipi hanrai la pi ngap wat kmi lanti ba pin chu ordar be ubli ru nam ngap ipi Mat cucu kakcing ke jong play kani ka nong na kani ka juhi kani ka nong ka bakat pra kani ka khot ka bakat lai robot kong no uba ai juba haba umpat yos ngau kalong ke jing biet bat ke jing le ranyo wasi ngaralap ikani kran rupat kran ra la juba te la poisha ka jing le ranya men tes ngap chua sa juba teng kumto la yadon ken be shongkai kumto arngut Tiladon paduan nang teh ini pat isu ang bet kumta piru sukongo umlong ban kongo kelam tep te kai pili ban tep shua namar pilap no hoi te yo de pat em piong em yo de par hoi te kelam dat tep
Wat juga ngukul Mario pi syahab menjurlang hak eke bom day. Amen. Pi hapan tip shua pi sabko nguk bat wat pat jubab lenda pi layo snow shua snap shua sa jubab pat. Amen. Snap shua sa jubab pat. Bat kini ka dikhat ka ba kalau nong ka kanyo ka dikhat ka ba aru pra ko no ya ubapin habara snap jarlan nyo ubasta. Haba usat ya lakir miang sentur lakhen ya ubasian. Nakan mau, kembakan mau no iba deng balaklan. Imde iba biang kumangi, idon kejing duna hadu kat met jong i henre habai let jiseng, habai jiseng kepa he ila pongsut nama iba babriu ha. Ta kiba buanem, kinang perkat ba bau dui bestak nama balik isngap jar. Henre kipreu kiba shu bonnya ike pom soler, bat ya kaba klemtip. Wak ada di bestar long pebin. Oh ini ben pebin ni teng, sama klembin re. Nama balik? Nama la jubab ya kabom dei ben jubab ru nama balik klem snap te kam dei te babit tama kibri pila try ba diupit badai kabit nama kata snap shwa sa jubab nama yo bobit ru la da snap la omo de basta amen ban ni pe proverb kala nong ka kat ar ka khat ka kat san kalenti jong ubapin kalong kababet hagik mat jong uhi hanre utau bastat on snap ya ka jingpen i kalenti jong ubapin kalong ka jingpin hak mat jong uhi hanre utau bastat usngap ya ka jingpen i ubastat usngap ya ka jingpen i hanre ubapin tulong ka jingpin hak kalenti jong u namar balai nama bo om jus ngap ega jingpen i bat kipriu ki bom jus ngap ega jingpen i kini ki pasarong bah balajur ka jing sarong lawan sa ka jing bedru amen te ngani ko epi ya kani bon bah kipriu ki la ya ikani ka lenti ngan hai tangka example ba phin snow tho ba phin ya lenti kum lo phin ya lenti kidan bon bah kipriu ki pa menta lale ya kanu ka kam ka babakla Itai wei ila bakla, habala bakla, kinong saki, shipawut ila dan kinong saki, bapi la bakla. Itu pat nama bala jur pala kajing sarong, imtre ban pediang ya ka ka bala peni, bat iong bet ngak lem bakla. Wat habala peni da kita kinong saki, ila dan kinong saki shibun, harai iong bet ngak lem bakla, pat hapreng kata, kajing kurkur kawan. Ya itai babakla, pajingkur ku kawan. Bat haba kawan kata pajingkur ku, ila nang pencisya susu, bang aklam bakla, namar kata pe, lada ngabakla, hatu beli umkur ku ingat, katne pajingkur ku kajong beli. Henry, tang taktu katne snem, kajang kajing snow seat, ha kajing im jong kita kipriu. Kawan lap kajing snow seat, ha kajing im kajong ki, namar beli, namar ba, kimyet bah. Ngai nguk yo blei habang abakla habang ngampang ngam hitom nama pelai ngade ke breu ke basise balabakla lapang hare don ru ke por ke bang ngampang ngala lepop ben ha ka jing pom tet ngalepop te ka ka jing kur kawan ha ka jing ke jonga kini para pat kila ongi nga pila bakla ngale no ngacek ya lade bat habang ngacek ya lade ngalak banga bakla bat ngapela ka bahut kamat bagi jingkur ku ki wan lap bet dei banga kalen lepop para ya keren le kata peja Ritik Roshan ai bai sana lain lak ai bai sana pi tharai bagi ba umani yo boleh bagin ne umani boleh tahu pi pet ye kini ki nong riplan hiwat bagi syakri yo boleh baka jingkur ku kawan lap ublei utas na ublei utunjuk ini hatu hilong ne em ki bas ngap lada don ki bala pen snow tho ya pi ha kan no ka betta ka pi bakla yet ya lade wan nam ong ba kini jingkur ku ki wan namar bangak lan bakla hara ki ban chat ba ya lade lada la don sangot palat sangot ki bakran ye ka jo ba pi la bakla pi ha ban chat ya lade nga ju yet ya lade aju let wat ya ka mat jong tra lada piru
Kidon kibre kiba kran persyak ya pi let cekendong duwai hak mat jong blay try yo ngala pen snow si pen ban ya me map ya ngapen pau wat nam shem ye gitu kijing kerku na mar teng teng u blay sempat ru ha ba pile pop ngala mat e kata teng teng u blay sempat ka ba bu sempat dan ru ki benta ki ba u blay sempat te henry ha ba don ba pen I wat nam long ki ba sarong ban ong bai ba lada u blay shem snow ha nam chukur khu ye ngakat ne henry lada nang ni na perthai u blay bisharu ka ba kot shaite namar kata to ni nam long kita kiba nam pen bet jala de habadon manu pen bet habadon ma pen bet long kiba snore yet jala de kli no tra kada pi kli hi da ka don ko bas ngon u ble unjuba be ye pi man unjuba bet pin bet ya ka khamat ka jong tra tra yo ngala ba kla shisha to pen I nga u tra u pen I hare da pi pen I be to ka jing sara wa ha pi tep te pi ba kla hare na mar ba u ble u ku pi shim bet ba pi klem ba kla te pin sabakla ha ko wekasi amen but kani ka lenong ka ba khat wei ka khat ka ba khasau ko ong kum nu ha ka bom kan ka jingalam ka ba start upat ba uklan han rei ha ka jingbon ki no perkhat ka jing scam ka don ai mo eu play ba ki don ki no tarai ki joki ha ki balang ki joki ban ngaru ngodon ban hikai pi ki bon ki benta ha jing ya kan ti jong pi ko man la ka si man ha ba pi wan man kiu sha ka ni ga jaka man la ka siu try but sha ka ji shakri ka ba pi let man siru te ha ba pi yo ye ki nong sha rai ki no hikai ki ba start pin om klan da le le ru em ha preng ki jing tun ju ki ba bon jan han re pin long ki ba scam amen ha ba don ki nong ya lam ki ba start ka don ka jing scam namar kata lada klam don nong yalam kalong ka aka ka bas ngau si pi hapan don ki nong yalam ki no hikai pi ki bas start ki ba kunjaman si amen ba chi chu ka ti ka jong play ko ong tu ni pe Yohanes kala nong ka ba pra ka phat ka ba sau pin yo pra sau pin yo jar ubalong nong play usha square ki tien jong play namar kata ken pi phim sha square na ba phim long nong play kani ka lo khor ba ha dia ten re kani ka ban tau jisu ukraini ki jiu na ma play ba ki jiu ki long ki ba kan tat yo jisu long khon jong play ba long tau mezia ten re kam kran ru tang ki jiu ka kran yang ni ru amen but ni te namar bahang ni baro ni te ki ba priang ni ukrai tang ba namar khilong ki ba priang khiteng khiliang bang ong benden don ki ba sngap don ru ki bang sngap te henrei ya ka to ka ba menta shumut ngal aji ni kai yu wat nam long ki ba bitar la yo snoi ka te henrei phila yo khon ni ka bala phin bat lan ka tu kam len le phin sala ka wi ka si hare la da phi chu sep la ka sngap ki bitar be hi phim dwai hi phim khu slai hi ka to kan ka de ka ba phile klun hare la phi pen chong nong rem ni ka to ka ji hi kai ba phi be hi ba phin lai phin sala ka wi ka si amen hare la da phi chu snap na me pen bi nang me phim dwai hi phim khu slai hi ba phi ai long hi kum jo ka ta phi de ki ba le klun ba phim long ru na ble phi chu wan ta ban pen de kum amen te khamot ba lada phi priang chi teng ya ka tien ka jong ble te kum ta hi ken ka jing ku ru kan ma chi teng chi yang ini di kilong ki bala kontak sendon ni jisu te henre dan pat ki kristan ki ba hiteng ki priang bat hiteng pat ki priang te namar ba ki priang ki priang hiteng chiliang te ka jingkur khuru ka wan hiteng chiliang te namar kata wat ai ken ba ki jingkur khu ha ka jingem ka jong pi kan wan hiteng chiliang ai ka jingkur khu kan long ka pura ha ka jingem ka jong pi pilastang man shakri utrai ngane thoye pi ar ni gilen tingin yat shibenta ka jing kurku shibenta ka jing tunjo te ha ka jing tunjo pinyo ba thi ya ka jing job pinyo e ka jing job ha ka jing tunjo namar balai namar ba pisngap ya ka sor ka jong trai namar la da ofan ka jing tunjo ka kamba kam jate kum no hi on tin tie ka kurtai ka jong trai amen ki jing tunjo ki ha pan ya na man yo ban ja ki kamba ban ha ba ka kamba ka ja
Kau iyo ban kentiu yo try. Amen. Namar kata ini ban long kita hiba na play namar kakting jong play kong no jar ubalong na play usha score kitin jong play. Namar kata kai pi phim sha score na ba phim long na play ti wat ai yang nga ba je pi ban ngin nam long na play na ngin long na play. Pada phim long na play ruan nam long kita ki ba shiteng shidia han re ai phim long ki jong play pura. Ba phim la ban ngap ayu ublay ukran siya ka jingim ka jong pi balala pi ngap ublay run ngap kanya pi. Amen. Panini pa chuchu yo anes kal nong ka ba shipong ka dekat ka ba arpin yo arpupra. Kita kilang brot jong nga kia ngap ya ka tien jong nga bangate nga ito ya ki bat kia bot ya nga. Amen. Lara pi long kilang brot ki jong utray. Pisngap yagi tien jong but he bought ru yo namar kata ai pin long kiba ngap habala hikaya pisngap ayu la hikaya pi bot ya kan nuksa ka jong la da pi long shisha ki lang prat ki jong jisu pi haban bot ya ka lenti ka ba mau hi ulayan kowe ka jing hikaya ka bala hikaya pi na kowe ka por sha kowe ka por le ya kata balong no mangate ngan ai yaki ya ka jingim bom jikut bat kin om ya jot chu la no ru lam niu ru onam kene tet yaki na ka ti jonga la da pis ngap yo trai pin yo ya ka jingim bom jikut ba usetan ru nam la ban kene ya pi na ka ti jong trai man mas no tho ha ya la de ha ba ngala syakri yo trai usetan wap thap ya nga uju penshoy nga lagi bapon kilenti henry utrai uju sya bo setan kini nang yang nakakti ka jong utrai uju kren nga uju sneng nga pat ngaru nga ju snap nga ju ino ikitu ki ba utrai usyam sungha hado menta menne usetan udang wa me ban penshoy nga bangan laptop henry ngayo sngaw nga sur jong una bangan long kalang brat ka jong na ba ka ukran habang laptop ban habang ngaru nga snap nga latken na ka jing kini ka tat jong bom man man. Namar kata to pin long kilang prat ki jong try ba to pin ngap ba to pin ya ru ha kalanti ka jong try man ini pen kut dan kaning jing pen pau lai phau du khat ba ar phau jing pen pau lai du khat ar phau jing pen pau lai du khat ar phau hajing kan bat ngak tie la dau no ru unyo sngaw e gak tien jonga bat un ple kata ka jing kan ngan wan rung ha po ha u bat ngan ya kawai liet lem batu bat ma u lem bat nga amen la da pin long ba yo sngaw ya kata ka jing tie ya ka don ka joki ha kane ka sngi ba pin long kita gi bas ngap to wan nam pen e ka don ka joki amen ngap ayu ka ting ka jong play ka kran ye pi bat la da pi ngap wong tu no u ang ba ngan rung ha po ha u bat ngane khawai mie lem bat u bat ma u lem bat nga ha ba ong jing khawai pi sngo tho ha ka ye khawai don ayu don ka jing yak men amen don ka jing yak men ki jing bam ru ki babang ki jan ru lam de e ki barem ru hen ki jan ki bat mai amen tela da pi os ngo ya ka sur ka jong utrai man ba utrai ukran shapi lan ba ha ba pi puli ka tin ka jong la se ha ba pi le ka lu ka pop ha pop ka jinget tit lem jong pi ka kran pi ngap ya kata lani ha ba pi os ngo ka tin ka jong play ka ba kran lang ba ki shakri ki jong ha ba pi kloi ban ngap man ong ya pi pin yo mat ya kata ka jing sok ka jing kmen ha pa den ka jing ten jo ba pon chat handrai pin yo mat ya kata ka jing sok ya kata ka jing kmen pa pin long ru ki nong job na ka we ka por sha ka we ka por man ubele kwa ban ai pi kata ka jing kmen kwa ban ya khawai ka jing khawai ka kran ka jing kmen kalong ka ba e shi sha ban yo e ka jing kmen kre tang kita ki ba ngap ya ka sur ka jong trai tang kita ki ba sha skor ya ka man ka jong trai de tang kita hi ki ba la ban yo e ka jing kmen ka ba ka perthai kam la ban ai ngày thôi phi đơn phun hai kịp riêu kịp bần bao
kikmen palat kibrio kiang oh dapat je pi tengah isuk dapat je pi tengah ikmen re yang apa siapa jong pi ngatep kadang kajing mong kadang kajing snosi namar balai namar bang pimla ban ngap yang kasur kajong utrai re dan pat kato katne kibalas ngap yang kasur kajong utrai te shabaru kikmen hapo ru kikmen hanre kibabon kimlong kum tatang kumket kiba kata kajingkman kadon bat chapan mereka pun kisupan pau tang sabar hanrei chapo kamton jingkman deh hanrei nada hilang pat kiba ngap ya utrai hilang kiba kman nado kadon ke jopi bat baru hilang kiba kman amen tenamar kata to hilang kita kiba ngap to hilang kita kiba skor ya kaktin utrai bat khatam bat hilang kiba poi kloi shala jing sakri te ublei ru uns abiang por i jing duai ke jong pi han rena pi snap wat no film pi ba ublei un snap bet tang ma u pi amen te to ublei yo ban gut khu ya ka dikak ti te to ublei to ya ai ngoi te ke jong pra rai